U Myntri ka tnat ïada ri u Rajnath Singh u la pynpaw ka jingsngewsih kthang jong u halor ka jingduh ei ka jingim jong ki shipai India ha ka jingleit khynra lehnoh ha Doda District jong ka Jammu bad Kashmir. Kem ka CBI ïa uwei u briew na ka ïing shong basa kaba don ha Hazaribagh ha kaba ïadei bad ka jinglait tuh jong ka kot jingkylli jong ka eksamin NEET. Ka ri India mynta ka sngi ka la pyllait ïa ka song tyngka kaba nyngkong kaba 2.5 million dollar sha ka United Nations Relief and Work Agency na ka bynta ki phetwel jong ka ri Palestine na ka bynta u snem 2024-25. Kiew ka jingshalan mar ka ri India da 5.4 na ka shispah ha u bnai Jylliew sha ka 65.47 billion dollar. U Myntri ki kam poh ïing un sa lam khmat ïa ka jingïalang 7 Apex Level jong ka Narco Coordination Centre ha ka sngi Palei ha New Delhi.